Ïakren ba kane ka kynthei. Namar ba ka la thylli palat ka ong, ai ha nga, ka dkhot kaba 13 ka ong kumno. Ka ong, ba ai ïa nga kata ka um ba ngan dih, bad u Jisu u ong ïa ka, baroh u briew uba dih na kane ka um un sliang pat. Hooid, kine kiei kiei kiba ngi donkam, kiba ngi donkam ban ïa beh man ka sngi, hynrei kine baroh kin ïai pynthylli ïa ngi. Bad hangta ka la ong, ai ïa nga ïa kata ka um ba ngan ym thylli shuh. Bad ka dkhot kaba 16 ong u Jisu, te khie leit khot ïa u tnga jong pha bad to wan shane. Kata ka briew ka la ïathuh bad ka la ong, ngam don tnga. U Jisu u ong ha ka, pha la ong kaba dei, ngam don tnga. Naba san ngut ki tnga pha la ïoh, bad uta uba pha don mynta um long u tnga jong pha. Ka don san ngut ki tnga, hynrei kam don uwei ruh u tnga, ka ong. Ka don san ngut ki syrtap jingïadei, hynrei baroh ki long kaba thylli. Ka rah ym tang ïa u khiew ba thylli, ka rah ruh ïa ka longïing kaba thylli. San tylli ki syrtap jingïadei ba ka don, baroh ki long kiba thylli. Kam don jingïadei bad uwei ruh. Don san ngut ki tnga hynrei ym don jingïadei. Ka rah ïa ka longïing kaba thylli. Kylleng ka ri Khasi kham bun sien nga leit sha nongkyndong phi. Nga ïeit ban leit sha nongkyndong, ka jingdawa katta katta ban bsa ïa ka ktien ka jong U Blei sha nongkyndong. Tang bym ju kham ïohi shuh mynta nga leit sha nongkyndong ban don ïing phlang, ban ïong ïing trep, ïing tap shiliang, ym ju kham ïohi shuh mynta. Nda ïohi ïing phlang hap ban shon dur mynta. Ïohi ïing phlang mynta ha ki resort, ha ki hotel, ki briew kim shna ïing phlang shuh mynta, sha nongkyndong ha sor ruh. Shane sha sor lei lei te ki ïing paki dulan suda. Ai nguh ïa U Blei ngi la kham kiew ka ïoh ka kot ba ngi ïoh ki ïing kiba bha. Hynrei nga sngewsih ba ki ïing te ki la nang bha, longïing pat ki la nang pra. Ngi don ki ïing bun kamra, hynrei kaba sngewsih, nda rung u kpa ka kmie ka rung noh sha kawei ka kamra. Nda rung u kpa ki khun ki phet lut sha la ki jong ki jong ki kamra. Kiba kum kita ki jingïadei ngi don ha kine ki ïing mynta, ha kine ki sngi mynta. Bad lada don ei ei kaba thylli ha kine ki sngi ki jong ngi mynta, ym dei ka jingpynsuk. La pynsuk ïa ki ïing ki jong ngi da ka kali ka motor, la pynsuk ïa ki ïing ki jong ngi da ka kor ka bor, ha ïing shet ja, ha ki kamra thiah, da ki kor ki bor ban pynsuk ïa ngi. La nang pynsuk ïa ngi, hynrei la nang luti noh ïa ka jingsuk na ka ïing ka jong ngi. Trai Jisu ba u kren ïa ki sngi kiba khatduh, u ong ka gospel ka jong Mathaios ka lynnong 24, dkhot ba 12, u ong ba kita ki sngi kiba khatduh, ka pop kan nang man bun, bad ka jingïeit jong kiba bun kan nang man khriat. Lada don ei ei ba la pynthylli ïa ki ïing ki jong ngi, ka dei ka jingïeit kaba shisha ha ki ïing ki jong ngi. Ka jingïeit ka la nang man khriat ha ki ïing ki jong ngi. Long Khristan, ym long Khristan, baroh phi kiba sngap, kiba peit ruh, ka long kumjuh. Ka don ka jingthylli ha ka jingïeit ha ki ïing ki sem ki jong ngi mynta. Nga dang rit u khun dang don da ki bnai, nga rah ïa u khun shipang shipang. Dang don lei lei hospital, shipang shipang nga peit, nga rah, nga doh, nga dait, nga ong khun ba ïeit jong nga, khun ba ïeit jong nga. Nga la heh u khun. Nga ong lah bha exam. Phi ïoh katno jingkheiñ, ïoh katno science, ïoh 90 khun ba ïeit jong nga. Da ïoh 30, dei shuh ba ïeit. Para bangeit kiba ïeit ki jong nga, nda lah ki khun ban wanrah tulop kaba heh, ngi ïeit. Ki para bangeit kiba ïeit jong nga, bun na ki ïing ki jong ngi, ym don shuh ka por ba ngin ïa shong markhmat ban ong khun nga ïeit ïa phi, namar phi dei khun jong nga. Ngi sngewthuh namar ngi la jan 6 snem ngi khlem ïoh khun. Da duwai, da wad dawai ban ïoh khun. Tang da la ïoh, ym don ka por ba ngan ong khun nga ïeit shisha ïa phi. Phi dei ba kordor jong nga. Phi dei ba bhabriew. Bad ngim don kata ka por. Bad haba na ïing ngim lah ban ai ïa kaba dei ban ai, u briew shisngi u ong phi long ba bhabriew, ki la ngoh. Ki para bangeit kiba ïeit ki jong nga, ki khun ha kine ki sngi, khun jong nga ba la sdang heh. Nga ong khun phi leh aïu, khlem leh ei ei. Leit shano, hangne, bad no, marwei. Ym shai ktien shuh. Shai tang ba pan pisa. Ïoh ngi ap ki khun haduh ban da poi ka sngi ba shuwa ban rah ïa ka synduk i mei i pa ba ngin sa ong mei, mei nga ïeit ïa phi. Pa ba ïeit jong nga. Nga sheptieng ïoh kan poi haduh kata ka por ban ong khun, ban ong mei, pa ba ïeit jong nga. Lada don ei ei kaba ngi la luti noh, la pynthylli noh ha kine ki sngi, ka dei ka jingñiewkor ïa ki jingïadei ha ïing jong ngi. Ong ka Mother Teresa, lada phi kwah ban pynkylla ïa ka pyrthei, nai leh ei ei, leit sha ïing bad ñiewkor ïa ki jingïadei. Para bangeit kiba ïeit jong nga, kumba ong ïa phi, nga don ju ïarap hangtei ha New Hope teng teng. Nga nang ïakren bad uwei u riew rangbah uba la dei ban mih noh tang shi taïew na rehab center. Nga ong, mama, phi sngew kumno ba phin ïoh leit noh sha ïing? Phi sngew kmen? U ong, nga shong hangne ngim ïa bam doh bam jingtah man ka sngi. Tangba nga kmen, nga suk ka mynsiem katta katta. Bad nga sngewsih ban leit noh sha ïing. Nga ong, balei mama? Namar ka ïing jong nga, u ong, ka long kaba thylli. Ym don jingïeit ha ka ïing. Bad ngam kwah shuh ban thiah bypass mynta, u rangbah. Sngewbha map ïa nga namar kiba bun ki rangbah, ki longkpa, ki thiah sha bypass bad ki kali kiba rem. Namar ki ïing ki long kiba thylli. Nga poi shatei sha Umdihar, kata ka rehab center jong i Bah David Jamir. Nga kylli, nga ong, Bah David, kiba wan sah ha kane ka rehab jong phi ki wan na kano mo ka longïing longsem? Nga khmih lynti, ong ïa nga, ki wan, kine ki khun riewspah, khun baduk. Ïa ong Bah Bishar, 90 na ka 100, i kren artat da ka phareng. 90 na ka 100, ïa ong, ki wan na ka broken family. Nga ju ïalap awareness ban ong ka kiad u drugs ki pynpait ïa ki ïing ki sem. Hynrei ki para bangeit, ka jingshisha ha kine ki sngi ka long, ki dei ki ïing kiba pait, kiba pra, kiba thylli, kiba pynkynrei bad pynmih ïa ki nongdie kiad bad nongdie drugs. Ki para bangeit kiba ïeit ki jong nga, ngi im ha ki sngi ba u Soitan um ïaid sha pata kiad ha kine ki sngi, ngi. Um ïaid tang sha ki jaka leh tamasa, hynrei u rung ha ïing shet ja jong nga, ha ïing shet ja jong phi, ha kamra thiah jong ngi, ha rympei ïing jong ngi. Namar uwei ba u la ïoh ïa ki rympei ïing ki jong ngi, u tar lyngkhot lyngkhai ïa ka shnong ka thaw, ka imlang ka sahlang, ka balang bad ka ri bad ka jaitbynriew. Um don kam leh ei ei shuh shabar, tang shu ïoh ïa ka ïing jong nga jong phi. Bad ha leh ha kane ka miet don mano re mano kiba rah ïa ka ïing kaba thylli. Nga ruh nga wan na kaba kum kata ka ïing, ka broken family. Nga sngewthuh ba ka mut kumno. Bad ki para bangeit kiba ïeit ki jong nga, katno katno ka itynnad ka lum jingtep, ngi buh syntiew kiba rem dor, ngi ai rong, ngi pusha ïa ki lum jingtep, hynrei shapoh ka pud suda. Ka long kumta ïa kiba bun ki ïing ki jong ngi, ba ngi pynitynnad, ba ngi pynphuh pynphieng da ki jingbuh jingsat kiba rem dor, bad da ki kali ki motor, hynrei lada ka jingïadei ka pait ka pra, ka long tang kum ka lum jingtep, shapoh ka pud suda. Para bangeit kiba ïeit ki jong nga, kane ka nongkynthei nong Samaria ka rah ïa ka ïing kaba thylli. Ka ïing jong no kaba lait, ki para bangeit ba ïeit jong nga?